Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam ta kasngi. Kapor election kadai kapor sangshit shisha bat bun ki samla ki perkhat ya kalawe jongki banyo ya ki nong yalam ban pet ya ka jing e kari bat ka jilla. La ban ong ka election kalong kum kalat kamai ne yo kam ka bahe bha baro ubakwa ne ubajra ki thrang. Hendai ka ba phla pat ya ka we ka thei samla ka na phisha marwen kabasyong basa hakashnong kweng umroy constituency kalami perthei banyakun election. Kasamla na pisha marwen kadai kasamla kabalayo kam sorkar hakatnat social welfare kum ka PA jong uwe menteri sorkar MDA bamenta. Kadai kasamla kadai kabala pas ya ka exam ya ka kam sub inspector hakatnat pulit hendai kala no ya ka kam kalami perthei ban syakri patba habayo banyakren berulat pathai khubor. Kasamla na pisha marwen kabayathu ka jingtmu jongka bantrai patba kadai ka mon jongka na du dangrin baka kwa banyara patba ya ka kam ka basya ban kentiu ya ka imlang salang haba kalibale ki ino ya ka kam sorkar haba baro ki samla ki kwa kam sorkar kai thu balai bamnut haba don nongrim bat ka mon bantrai bat ngamba bi de ublei ubla benta kai thu ka phai shaka kam san perthei na kaseng UDP na marba ka it jat benriu kam kwa ban shat kala yo upat ba na mar hake HADC ka don kam ki samla ban net ya san na ka benta ka jinglong try ya kala riti Hakabuning kong ngapin pau kujing sngungu yaw blay utray kenra jangi ubla pela yang banlongkum ni kumbangalong ngam sngodon kujing benut ban ya kakam sorkar de na marba kawe kade habangadon kum EPA jong iba polling do ibalong minister jong tourism social welfare textiles but arts and culture kajing don kajonga bat kade kabo ai mensim yang bantre syaka kampat ba bat ngaru ngade kawe nagi khon samla kan thei ki badon ya kata ka mensim ban yetre na ka benta kipat ba de hakata ka nongrem kabanga ngadon bat ngalai shibon kijing haba ngadon kumpi bat bun napdeng ki khon samla gi jongi bat ki para riu kan thei ki badon ikijing de hakata ka nongrem kabanga ngan sa resign ya ka kam government bat ngan sa tray ka kam ban syakri pat ba banlong kata ka kurtong ban airing menta ka kinti ngam sngoper lada ngam don nalade namar ba kaminsim ko jonga pat kamsha kaminsim ko jonga kadan syaki pat ba bangan kentiu yaki khun samla ge jongi bangan kentiu ya kani kadong kathan ka bait ka jonga tingam sngo lada ngadu ya ka kam lajong namar habanga hun kaminsim bantrei na kabenta pat ba kamdon kajing sngoper ne kamdon kata kajing benut bangan ya ka kam sorkar balada kipat bahi ki iman yang ngaru ngantre nakabenta ka jongki ngan ki met bat mensim kumbangala len yala de ngala nakakam sorkar nakabenta ka jongki kamensim ka jonga keno syakipat ba de hakata ka nongrem pangan resign bat ngamdan ka jing benut ke district council kadai kata ka office trekam kabangin penne ngin pensa ya kerti ke dustur ke khando ke siap ke sensyar ke khadar kum kata ke samla kenthei ke ban mi menta ban aireng ngakwa bangaru ngan penne ngan pensa ya kita ke bahap hapo ke district council ni kum ki re kenthei ru ngidon ya kabor banri ban sumar ya ri bat kejat benriu ke office rekam district council kadai kata ke office rekam ke banri ban sumar ya keri berkejat benriu bat ben penne ban pensa ya kerti ke dustur ke khendau ke siap ke sensyar ke khadar bat ngin pen klan syuk ya ki an ki bahap hapo ke district council hakini ki snam ki balalen hakjing alam khamat jong ke parti ke jongi ke parti UDP bon ki kam ki bangila le lada nipoi biang sashi sen hakabor ngin ya lehi ba ngin wanra bat bangin penehi ya kita ki an ki bahap hapo ke district council bat ya kata ke bafiong ke article 371 kamdan jing mento lada ni wanra ya ka
kamla reben le AA na kabenta ka 6 schedule but lada kawan makna ka central funding ngiru nginyo jing mentoy Henry kawe kadai kata ka article 371 nginum la ba nginle ikino kino ki an klem ka jing don klem ka jing tip yaki an ki ba pura ki ba haka district council lada ki patba ki Punjab yang menta ka kenti ngande kawe ka khon samla ka ba nginum weng ya kita ki an ki baladon lupa ngin pen khlan chu shu ya kita ki an bat ngin ya le kat bala bangin penbet hakayeng dorbar thau an bangin penne bet kumba kalong nginum ailat ya ginu ki parti ki banwan banweng banwan ban penkhen ya ki an ki ba ladon lupa te kum ka parti ka jongi bat kum ngaru ka candidate khon samla lada ngapoi hakabor ngan ya le kat bala ban penne ban penkhan bet ya ki an ki baladon bat lada ngi thau an thammai ru kandai ka ba ngin thau an hakayeng dorbar bat da ka jingis nguthu lang jong ka isi berok kawe hakini ka jingli ke dan arbenta ke parti ru ngidan kam ke shivut ru ngidan kam namar ngayeng na ka parti UDP ngadon kam ya ka parti bat ngadon kam ya ka shivut na ki patba lingba ka shivut ngin job ya ke election bat lingba ka parti UDP ngin ra ya ka nam jong jing job ngade kasamla kenthei ka bas kem ya ka nongrim bat lada ngim yo ha ka boru nganne ha ka parti ngala he ngalasan na ka parti UDP bat ngalalong breru na ka parti UDP nganum ringkang na ka ka parti syakawi ka parti Henry nganne ha ka jo ka parti hadu ka bakut ha ka jing sngo jonga kata te ngin hab banye penbet lang bat ka parti namar ba ngami hi na ka parti UDP kum ka kertong shimet da ka mensim ka jing sngorit ngapan ka jing kersyan na ki para samla samhoy ki longkmi ki longpa ba minta ka kenti to ya ailat yanga ka samla kenthe ban yo ban ri ban sumar ya kani ka umroi constituency barok kowe bangan kit ngan ba bat ngan rat dingkhong ya ki jing e ki ba ki kilamat hakini ki snam ki balalet kajiat bat ke parti UDP kalau nadu ke MP election ke Meladep banadu ke MP election Meladep bila ayat bagi i bana kaliang di duduk na piru klem sage iyat balik turing na kawe gaying sekoi pat bana kaliang juga kum parti presiden ade bala sothai na kam sarkar nadu usnem aranyar pusau na April mare sothai ngala persyang banjit ya kanu ke parti ke bala ban age jakri nambar ka kam sarkar dak lai pusau lai pusan srem ne benta pada akwa bala kumdo ngadi ban kentu ban confirm dan ban support ikino ikut sebelah ke bala ban kiu syakmat ba seprang bat ki badon kajing anut nak petagari ban jai berliu te hadin bala ayat baro kawi konsumsi kamde ba ayat tangga sini bunko kala don kajing tubu sem arpu ar benile election tinggal asang lut baro khoi kini ki sinong ki thau bat kamdon kawi ki sinong ru ka ba na ino klem ya kenduk briu le klem itu briu te hakini ki niat juga hakini ki por kamta me iswa ke MDC election nga yo i ba idudu na pi ibdei ibriu besotat idon kataka energi idon taka stamina ko hadu kata kat habadon kenono jingja kala pelong apa yap kala long kawai khun kala pelong betho ini poi bai patang teng hapor ba don giying yap arsin lu chua idang la ban poi hagasin ga ba hagasgi ga khat bagasgi patep idang la ban poi ayo i ha kaji yo i junga wal na kerta jung i dang de apundus dang wal na ka constitution kadang ailat ai ba ini pula fitam ngala pensong norim nak kalian juga kom presiden juga UDP juga umroi circle swab gina ai tiket ala ong ha kawe ngi meeting kita ke baterai sistem kita ke baniok tiket de nak kata kada ba kamdon chu gaji kini tiket nak kalian jong ki tu ke ba ko apna apply tiket ki menurut chu nomor ini duduk na pi la baterai sistem lupa layak lupa aman ki sistem ki tahu dan isim no ka public opinion ru ka tiket de kala lek BCI jadi halor kata norim bakam don ciu kaji tiket kumbadon haki wei pergi parti lene haki forum ki bodon haki ni ki kindet por hapo jong ka umroi konstitusi te habaya
saudong hadin bala form ki primary unit hadin bangila perlong hamtam ya ka public meeting de ka scrutiny bat kum ta ter ka ke bang i kalong kani ka chance ko menta kalong thik ko bang sai kren ka por ong la khilung biang uding deng khong ba ike molong ubala long udong seng juga ne ko parti ubade na kane ko umroi konstitusi na wa ka jing thubu jung kalong ban penteli lut ya ki seng rulum tang hagawe ka syakri kepada ke United Democratic Party tengah i bale se ka chance ka don hakaliang jong UDP kibriu bila modur ide banang kena tengah ong ide ibala don ke experience po di council PA jong uwe UMC upapok mat tengah du ka hadin kata bade ila long ru kumu PA jong ka social welfare hauju minister tengah i ka experience de ibala don lupa hagaju ko por ndangil akli perthul ape ikut kisla ya gajing long nok sistem juki la verify lu bar khoi idina khuyang nang ni na po boy omla ban ong ku ipat ikren ka tin ka batek te padi bat ilale school ru nang ni na po boy ile na silo bat idun ka foundation hagaliang jong ka education ka babiang ila pendep ka jepule jung ida po panyuang ka bagi khun gi jugi kim la ban wudur wat gi ki kepar ni la ban wudur la dun ka foundation hadu matrik Haka 11 12 fil adep na Christ school nang ne po no ste ka bangi ngi mla man modor ki kun jugi kumdon percentage kimdon kata ka capability da kliang jugi ba ya ki kun jugi ban pha situ bat nang dangil apet haka bade bat ka graduation jugi na ka sociology nio i ba ila adep na po St. Edmunds College kadi ka we ni college ba baro-baro ki atrang mariami result gila ya pan form bi nang tu te de nafi i bala pass nang tu Tendang ila perkhat agak yang seperti subuh akamet kapat ke imdalong atraktif. Rindang ila tip ba ila pasru ya kakam SI polis. Tinggal syai ong pa iba karyeng renyot ibyang kadur kadar ibyang kajabing ibyang lemda komta ina pasre ya interview ya ke pos SI. Kide gini ki ba ngimdon jeng artin kat bangilej menta kanong rim ke ba ikren kat sebalej walala la dei ke por ke bala mit kat no noru ki longkmi bar ki kun samla kan thei gi ami lut walala gi aba e khonrit kidon gi khep gini gi janmit gi bladep teng ila poi hamslem ha ka public meeting kilek bamja shwa gi dang ap gi na phi banwan ndala kren mengi kidong ilam gi ongi kwa bani i ya ka na phi hi daladi te na kata kadau kani ka jing slur jong gi pajba khamtam ki longkmi longba ki kun samla jong kani ka juk mentah ngayo i ba kalenti jong job lawan biang mentah sya ka UDP bar kani kadi sisa thik ba ka ding deng khong uding deng khong ba ike molong jong ka UDP bala selung biang mentah haka dur jong ya phi kani kala ai munsim ya ka parti bang ya trei sherhem bat mit bat sni ban penjob yi ban ngi kermen ba ka UDP ka ra biang napo ka umroi konstitusi